Peit hangne ha dukan wow ki ïa bam jasla kine ki nongshong shnong jong ka thaiñ Ri It Ri Them jong ka 12 shnong. Nga ruh nga i jaw dep shisha, peit ki shong sha madan ruh. Namar la dap ka ben ka dukan kaba nang ban welcome ki briew ki nongbam nongdih ruh ki bun. Smam la dap lut la ka jasla ruh. Baroh baroh. Nga ruh nga i bang lem, nga i jaw dud lem shisha phi. Peit ha madan ki hap ïa shong namar la dap ka ben. Shriak ki nongkyndong jong ngi, shriak wow jingïatynnat. Ani wow ka jasla ka jingbang haduh wow kumba ong ki nongsohra. Peit la sha saw la sha dud katkum ka jingkwah ha kane ka dukan. Kiba nang ban khring ban welcome ïa ki nongbam nongdih ha kane ka dukan. Smam ba ki ïohi ha kito ki dur ba ki ïa shong sha madan ruh. Peit la ka ja. Peit la soh mynken la soh baingon ding. Hangne ruh ki jingbam ki hap sah. Namar la hun ka ja bad ka doh la ïoh ba ka sha saw sha dud. Hangne ki jingtah ayu ha dukan ruh kim i bang shuh ban phai khmat namar la hun da ka ja. Kaba ki song na shnong la jong, peit ha ki lamet bad shriak. Ani kiba la pynbam lut ruh kitu, kiba dang sah ruh kitu, kiba ym pat dap ban bam ruh kitu. Peit sha madan la dap ka ben. Dukan kiba nang ban khring ban welcome ïa ki briew. Nga ngeit paralok share, like, comment, ïarap ruh da ka subscribe. Khublei shibun.